Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bam dagasni. Kador bar shnong renja haringkat kasing samla kising longkmi kilapun kutno ya katayo lek men jongka daga babam khawai shnong kabala pelong hamadan football renja men haka arfru terik ukala lingkon. Haga jingbam khawai shnong la shimbentalut akinong shong shnong na duki kena haduk ki temen haga bau ba penyat sing CMC ga KHADC ulah shimbentalang haringkat uba Fandin Joseph Lagadong EM. Ya kate kabam khawai shnong renja gadi kasin ningkong hadin de kisnem om judan shu kabam khawai shnong ya kabau ba edi renja rangba shnong ulay thu ha kata masa bam khawai shnong kaseng samla kala pelong da ka jingle ekmen ya ki khun samla ka shnong da ka competition jing yele kai kabakraw yiki nong shnong kamtam bakum kani program ba phila penlong habo jingalam jongpi rengkat ki samla kaseng samla seng kenthei bat kumju ka sports club ka longsha ke ka bodon kam hadu kata habai dei bakani ka program ngai I bakani ka program ka long introduce half life bangia sa marjan yeng dia ngasngau ba kata kalong ba balai bang nyem pin itu tikum kini ki jaka lani kum kini ki jingelang lani kum kini ki jingya kendo lang kade ki jaka ha ka ba ninya itu ita kum shinong sitau nin tip kini ki hep ki baret kini ki khon ki jongno kini ki khon samla kini ki khon ki jongno kini ki rangba kini ki kime ki kpa ki jongno namar ba lara ngimdan ki jingye itu lang hang ni nyem jingye bangin itu pat lani bangin tip lani bangin penya ya ka shnong ka thau khamtam lele hakani ka por ka minta ka bangi yoi ya ka jingjil lei jong ki jingdi ki ba pin bernya lari ki ban pinjot ya ki khon ki samla ki jongi ki samla shnong renja hakani ka por na so banong kila kindit benrio berkila yoi ya kata ngasong sorong badakan ni ke jing kenduk lang kum dingin tip unu ba syong hangnu kinu ki ba syong hangnu bat ngin la ban penbet ya baro kinong syong ni klem da pensito minuno henrei ngin council ngin sumar ngin pentikna baki nong syong jog syong renja kilong ginong syong ki ba khut kilong ginong syong ki ba syai ka ktin ka thalit kilong ginong syong ki ba don ka akor ka burong dena kata kadau hakabangi persyang ban penlong ya kini khawai syong mangar snem mangalai snem le man ka snem ngismosi ban le banong le si hadin lai snem ngiyo biang ini khawai syong namar ba kadon ka covid bad hadin katu kidon segi ai pandai si ki bangimla henrei angu yu belai basai sin pat kumning ila ban lumlang bad bangin ya don rengkat lang hang ni menta ban penlong i kadin kesngi ke bophu ke bopieng ngam kwa bangan sim sibun all the sponsors who make this day happen that God will show a blessing on you all so that our fellow residents or our people the best Titang rai penting na baka paham kalau biang kami naradon menu balakangan lani kibihap kibarit pun kubelai sia jarnu ngin lang ya siam biang jangi rang ba shnong ki khun samla kidai ki khun jong kalawai jong kalong yeng kalong sem kakur Kulay sipun ba ada rito babila ailat yang isa sisian bangin ya continue ya kani ka program ka badang sa menta ka janmiat ta kidon siya pagin stangnya kani ka third round kidon kindit ki jingruai jingshot bangi kwa ban tsai ya kipat ba kibadum hani kapot okay thank you dance. Good job. Mommy and Amir, please come. Tersebut
isa ka solo song na i Gerald Nongplu. Gerald Nongplu, so get ready. Ada yang marahin, pling. Hayang senang ba? Angko yung darbar senang. Kerpat di Kongsan Badan Burung Jeni, bapaknya SSN Disebut Kongsan. Bidang bak. Ya, seng sama snow. Jom snow umpling, seng sama ayahnya. Lah punya kamu, ha kerwai, yo steering. Kau ya, nah, kau mencap, ayo, banyak tu, ayo, tapi ini kapur, banyak sistem, lingkar skim. Di Kongsan bapaknya. Ibn di FPS ko malamay pang di rambak snow. Ikaw pwede Kemudian di badan di ai gini kusna. Togin ai cak jing thak ti ke macam. Nanti lah prinsip ni perlu sini. Togin ai jing thak ti ke macam. Kedong society karena dia ke discipline prize. Yang nilai penekam main gini ke trofi. Tong nilai jing thak ti macam. dan kajing yabam khawai shishnong shithal kumbaju long hakis nam ki bakham shwa por ngidang ret ngijukan mau ki artusan lai posna menshwa ngajukan mau bawat hangni shnong bokse ki wiwi ki shnong ni marjan ki judan yekani ka bam khana shnong